Hai berlang, diang sambah biang pi sa YouTube channel jonga te hakni video laslam ngam ju ya shoban bo video kumine ba ajing kai pi te hakni video ngan peni pi kumno ban generate lane ban penya ya kidur free amdan copyright lane amdan strike by kita ki dur ba phila ban pha generate lang ba ke AI jong pi hapo ka phone jong pi te ipai bang na do mukun ti badang kawai jing pan ngalong ki badang wan thmai mempancu ye channel jonga sumpa de subscribe nangai scam pia shibon ki jing bentai nangai channel jonga namar ngapen mi ki video jing hikai kat ki bang ya ngadang hikai ngadang peni ye pi melaka por syakapor teman bangabo video nang pin ya notice ba pen pe ya kata ka video te kelam dapat slam ya kapor yang direct hak tak topik bang imut ban ye keren nang banam jalan ni pen boring ye pi te nang ko nga mi ha ban lai lang ba Google Chrome te phila ban lai lang ba tang Google ru te nga hang ne ngan lai lang ba jong Google Chrome ta hang te jaka search ngan tho ideogram .ai kumba phila imo ngan ai ngan wat ideogram.ai te ngan wat ngan search na te hang te phila ban ta si te ke link ban kong do phila ban ta sa te ke link nang kong do te nang to pan ngiha ban login ne ban sign up te kadang ya ka Discord lene ban bat kadang ya ka Twitter pejang tema dengan peni pi direct hak login ngan ta sang ne continue with Google. Okay, dengan choose email jangan nang to pan ngan ta continue kana ya ma ngadang ya ka kham slam mo kene ke AI ka kham slam han re ka ngila ban ya free pat lang ba jong ka te ka simpor por ba generate ya ki duro ka simpor te na ke wai ka dur ha ka wai ka dur pa generate mo ro kala ban simpor hado ar minute ai ro duna ar minute te mulai tang ba ya free pat pe hang ne ngan ta ngan generate na ka wai ka dur ko munuk sa mo ni intro ngan ta sang te plus try do mo touch plus nang tong haban ai ka prom lene ka kabangi kwa ngi haban tek sang ne ma haban tek sang te tengan thana beautiful Korean woman nga thak nang kum te ang wapni pi ka nuksa namar bala kumto kidon kini perlok ki besna YouTube channel na benta ka status XML ma te hang ne phila ban ya ki free AI dur nam phin nam duk ban download nano ba la ban ya pan I strike ye phi ne copyright strike ne graphic copyright strike te hang to pan phila ban jen ya ka size PI da kene ka ba long kum status kene hang ne kum status ma nang to pan dapat ai kene balong portrait ne ba ai long YouTube te imat ke dang bon so pe la ban jet ma shibon ba ki sai sak ne amang ai bet pe ke te balong mar padeng ma balong ha padeng kalong ba long jong status ka te mar padeng le ma ngan ai te visibility ka philaman ai kano rom le ngan bo be kum te ma te rendering quality kalong ai be kum te ngale phila ban jet kino ki style ba pisngo kwa hang ne te man ta ban generate ya gadur phi ban ta chang te ba generate hak le do let's go ni am da ka slam than ngan forward a video hol na mar ka shu bam por ta si 10 minute ai ka shu bam por na mar ka waiting to start kum ba play yang ne ma ka waiting to start pe thang te kala generate ye ap sa tang si phang ni la jan da to pe phila ban download e kita kidur kumba pikwa
kat ba phimon no te phila ban ta chang ne ba tha lai te li kidon ba ta chang te ba tha lai te li kidon phila an ta chang te thì phila ban tha chang te ba tha download no phila ban ta chang te ba tha download te kala download ni phi Then phila ban download hakano kano quality amarai hanrai kan da pha je de phi hang tai quality ngan recommend ni phi ban ya download hado si spa persen hingga quality yang peni phi ban le kumne touch be hakata ka dor be phi kwa no ngan touch kane mar kane khambes man sina ayu sina xml video touch be hakata ka dor nang ta pin touch hang ne ka dor kham slam touch kham slam pin i man ta ba tha kumne download image ma ta chang thai tai lawan notice ba tha image downloaded successful ma la ka he than image ne ba tra connect count downloading ngan supply ta image pe la ya full quality ba te man ta ka ni ka dur kala pon ala don ha gallery jonga ai ala don ha gallery jonga vậy cái này em đây được screenshot cái đây về download vậyแต่da pi kwa ban ke AI ke ba kham kloi ban ke ne free unlimited so bha sa comment la ne ban share ban like ke ne video ban subscribe bro na ma pin yo notification kham kloi ke dan hanga ke AI ke ba pila ban yo free unlimited don kam tang man log in your Google account jong phiro pin te kana ban yo free ke AI kata lai kham best bon sha ban ke ne te sng bha perlok Malaysia bon no phila pe ya video janga do ba ko ha nyanang thalon man kren ngang thalon ban ikaru tanga ngai scam phila song tho da phim so tho sa comment ka ai ba phim so tho ngan pen le ngan ye le kat bala ban sai ye phi ha ka next video tang ta hai Malaysia bon